Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Confederation of Meghalaya Students Organization Komsu Khasi Jainti Hills haka arpu sautar naitung arja arpun riu kala penlong ka jingalang bakerke ha Earl Holiday Home banyak kran halor ka jingtmu ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ban penlong ye ka jingpen sngopat ba lani ka public hearing ha daistong ilaka nongkli halor ka jingtmu ka Sri Cement Limited ban klong mausun. Habakran sigilat patay kubor na kaliang uba Roy Kuparsan Ram u chairman ulaong bagjingwan jong katay ka project kalawan ra ya ka kenram hapadang ginong song snong namar bagjing bam yaj bet yaj renti karukom trekam ulaong baka organization kala yo jing tep bakan don biang ka jingpen sngopat ba ha ka life way tarik unaitung arjar arpun rio henry ka bas ngusi pat kalong bagi try jaka kim semla tba halor kene namar yak jaka jong kiru la persang ban sukulun jubor Nalor kata ulang ru baka sarkar kadiban penbet chwaya kani haswa ban penlong gijing yalang namar hakabak haddu ka jingi snam kan long hapadang kitrai mulok kat baka jingi onong pat kan long yo barjala. Mereka kabangi ngilong concern bat kabangi sngo kadai hakanu urukom ya kajaka kajongi kum kitrai mulok la IT syakini company ki bahen. Kumban chupan tip if baro kani ka project ya kabangan ka Sri Cement kan pelong la ni kan pendieng hakati kajaka on IT kajaka kabakumban rius pa tam hektar jong kajaka jong kitrai muluk na katukadong kathan rius pa tam hektar kajaka kamde kajaka kare kajaka kababun yaki umbam umdi kare kajaka kababun yaki jaka rep yaki baki nong song snong jong katukadong kathan ki rep ki penon kam ki besai lag jong gayeng asem ki penang penstat lag jong ki khun ki ti kila em lomba katukajaka tenrei lengba kani kajingwan jong kani project ni soktu hot Shisinpet lembaki kod kisla lembaki project report lembaki environmental impact assessment lembaki ki presentation ki bakani company ka ai kumba lembaki ka jingwan jong ni project kinong shok snong jong to ka jaka kinyo e kata kaspa ka pho kinyo e kamai ka kaji ka joki kinom don jingduna sho hae heiru ndrei hakini kisni hadir ba nakaliang jong kebun ngilayo ya kajing tip lakalong nakitu ginong song snong gibadon tu kadong kathan bukum juru naki para nong ilam jong giseng gibadon ha tu kadong kathan kabasyakta lumbang ni project ni so tu ba kajing wanra ba kajing pelong yang project kamlong kabayat bet ya renti baleng ong yang kata filai i ka public hearing kabla along hagi ni gimnai kabla adem kala apa isya kajing ya kulmar wat para mangi para nong song snong jong tu kadong kathan para mangi ki khot jong kajak bendero Ti ngiyo jing tip baka don ke public hearing ya kaba kinsa khot man pelong hakalai poetrik jong matau benai nengkong ye suban penpau ba ya ka jing sngo diau bat ka jing sung kendit ba ka jing sisai ki public hearing hi bun sin syat pelong shi pho beji shaneng mo shi pho beji shaneng kat adu bandadap nretang nam ta kani Sri Cement Limited ka public hearing la pelong prabeji men step shaneng kau mut ba kadon ai salendet ya ka bangim tip naman ngimdi ki bor ki babu ya ka por ban pelong di public hearing let's say kita ki bor ki basyong ka syuki ya ki babu ya kani ka por maki ki tip khamba ya ka da ko basalendet babalay labu prabaji shaneng omsim labu kat pun ka por ka badai ban ka ba julong ki public hearing de ban bu sipo baji shaneng kata ka ring baningkong kabaar ka bangi ngisngo ban panpa wi sokya ka jongi ka long ba balay baka sorkar balay baka bor sorkar la kalong ka DC office la long ki bor pulit la kalong ka Meghalaya Pollution Control Board la kalong ka office jong chief minister jong i wat hadin ba kidon kinong song snong jong ka to ka snong jong ka to ka ilaka ki balapan pau ya ka jing kerpat kham tam e hakami jong chief minister jong i ban ong ban kerpat ya u bakum kinong song snong jong ka to ka dong kathan kidon ka jing sokya haba kani project kawan kabaningkong kidon kinong rep kibala rep menta dagi popos nam dagi generation ro le si how to lum serman bang yang mo kibala rep lariang katkum ka jinglong kariti dostur jong to kajaka kila along try to kajaka hot kim don ni kikot kisla le si ban i ka jinglong try na mar kum bagalong hi kariti ka dostur ki ombo nung no brio barap kajaka jong karat na ni kilaka ulong try to kajaka ndriya kibakum kita kinong rep kibarep how to lum serman
kini ke company kelasuk kelmut ban klun ya ketu kajaka klem da ai kanu ka jingerap klem da kanjok tien ya kini kitrai kibri kinong rap kibarap kani kajaka kata kani kebeningkong kabaar kidon ru kibri kibadon kot don sla ha kani ka affected area kani ka arspa khatnyo hector ya ka baki pelong ya ka hearing mentana benta banti yung motion wat kibadon ya ka kot kislar makiru kimtep manu bathit ikani ka jaka manu bala ship bala IT ikani ka jaka sa kani company ti kini kitry la kalong kini kinong rep la kalong kini kitry ki bedon ka land holding certificate kila da ban ai ka jing tho kami jong chief minister ban kerpat yo chief minister baswa ban ya kini ki public hearing nakabenta ban yo ya ka environmental clearance ban bu ya kani project nakabenta ban ti yo ni motion dai ban penbet shwa ya kani ka jing ka baki nong rep ki kendu ka baki try jaka ki kendu namar utrai la kalong nong rep la long try jaka udai hok ban yo kan ya hok ka baki gidi ban yo la kalong biki ha ban yo e compensation nam ta ka jaka ka jongki baki ai sa ka company kidai ban yo e kata la kalong baki ni nong rep kindo ya kan ka jaka ban rep hong ni ulum serman syai kinlet ka jingkli kalong kinlet syai manu ban compensate ya ka loss ka baki ki du nong lama ka jing shim no la ni ka jing shakni no yang ni ulum serman ubaki ki rep man ta de ki post nam ti ya kita ki om shim la penbet om shim la khot ya kita jaka ban penbet ya kani kam mdei tang katangi so thu ro bakadon ka jingya kini lani ka jingya kaja ha pada ke ilaka nong kli bat ke ilaka su tengah ha be di ka jaka ya kani ka jaka ka ba ai sing ni company na marka ilaka su tengah ka ong ba maka ka kam try yo taulung ubadon kat nus pa hektar ke ilaka nong kli ro ka kam try tengi ngi so ba ka sorkar ka shua bakan ai ya ka green signal baya kani company bukannya syakmat banle kani project kadai ban khot kadai ban penbet shwa ya kini ki konrom kera namar basisian kala ayat balayat ban pelong lani ki kwa ban pelong yang taka public hearing ka live waiting lara kimi kum kini ki jing sngo kadon ka kenhun ka pepersya kadon ka kenhun ka ba mo ka bekersan kum belajar kini ki sien ki bala mo kani ka belajar kani sien ka bala alet kinmi ki jing snam para mengi hi kum ki seng ki badan ka jing ki badan ka jing sngo ki batrain am ta ka bha ka mya ka jai prim nim kwa ba ka jing snam kan ni para mengi nakabenta ka jing yo nong jong no yo nong briu bana ba habakut hi ya penya para mengi dal ade ka por ban khur ya ka spa ka pho khur do briu bana ba te hatu ka sarkar ka jong i kampet si ya ni ke wala dana kita ki try kila tho wat shadu ka office jong chief minister ru ban kerpat ya udai ban lei ban penbet lani ban pensangi shwa ya ka jing ya syakmat ya ka project kat bom patla ban sia syai ban ya penbet ya ka jing long try halor ka ni ka jaka ti nakaliang jongi ko kedun ka kubur ka bangi kwa ban pha sa sarkar kolong basai ka we kolong ba phimdei ban ya syakmat ya ka ni ka kam tat hadu banda penbet bat banda penyo ya ka hok kham tam e jongi try jaka jongi nong rep ki basyakta lomba ka ni ka project hot ni so thu bangi don kam ka development ring don kam ru pat ban pet chwa ya ka ba kamayat jongi briu le jong tinakaliang jong kunhun na ka ni ka si ngilayarai ba ngin penpau sa sarkar ngin sa don ka jing penpau sa chief minister jongi bo udai ban lei ban penbet ya kani kam tam ban penyo ya hok jong kini kitrai jaka ban kumju ru jong kini kinong rep pamaki kinom yap lada kani project kaya chakmat ban trikam bat habai dei ba ka public hearing ka banlong ha ka live way trick jong mataw bana nakaliang na jongi kum ka kanhon hi ngi kum ka HYC ngi don lagi jong ki tanak trikam ki badon hang ti hapo Giant Hills district ngin IT haki ban penbet ban pet kalong kumno ka kam bat la don kam makin mi syakmat la nekin lu lang ru katang ngin say penbet bat ki bat kumjuru nakaliang jong ka JNC ka ba don chati te kum ka kanhon hi kum ka komsu ngi penpau nang kong ya ka jing super syak ka bajur ba ki briu ki manamba ki company ki manamba ki thmu banwan ban kini da ka bori ki jaka ki puta ki jong ya ka bana kaliang ka jong ngi nom la da lele ru ban priang bat ngi kwa ban kren da ka basya sya ka sarkar ba hoy wat lada pila ban pelong ngi ka public hearing ban ai ka environmental clearance ndai lada ki try jaka lada kinong rap kidon kami ka jingirap ka jongi hakanunu ka po ka kanhun hi kan yang hasanda bakini kinong rap kan yang hasanda bakini try jaka nakabenta ban penyo ya ka hok ka jongki ya ka jinglong try ka jongki ya kani ka jaka hot ngimla ru kham na penpaw ya ka sarkar banong ba banbu jingkli sa ka sarkar ngila don dagi pautuli ki cement factory ki badon hang tia po is jantia
ngila don de ki totally ki cement factory ki badon le si hapo Meghalaya ka jongi ka jingkli kalong kai ka jing yo nong yo try mulo ni shudu tang la ka jong ka jaka ngidu ya kal air ka bakhu ngidu ya ka ka bakhu ngidu ya ki cloud ki petap ki jongi ne ka jing yo nong manu yo nong ki brio ki banaba di shwa pa pinwan ra ikini ki project ki bahia pihak ru banle ya ka study ka jong pi ban penti kana bakini ki project ki bawan ki baladon lupa menta kapnu ki ajing mentoy yo try mulo baladang ilap ba umdan jing mentoy kan mentoy you kan ban wanra ini project ki bahia bat lada shwa ban ailat ru ban wanra ini project ki bahia ni dei ru ban penti kana baka kam ka jam ka jing yo nong kan dei ru yo try muluk on tangi tai company ki banaba tikata ka jing simrai nakaliang ka jong ikum ka komsu ka wei ka long ba ngi persya jur ya ka jing le don board jong ni company ban kini ya ka jaka buta jong kitrai jaka hak tu ka dong ka than ka basyakta laman ka project jong ka Shri Cement ka baar ngi ko abri keren ka basya ka sorka bangi kum ka kanhun ngin don hasanda jong gini kitrai jaka ka jing kun ka jong ki na ka benta bakin yo ya ka hok ka jong ki ba ka balai ngi dawa na ka sorka lengba chief minister jong iru bo dei ban sim ya ka jing kli ban sim kam halor ka tu ka jing tho ya ka bakini kitrai jaka kila de ban mu hangamit ka jong u di abai dei bat kiwi ki benta kumnu banyak syakmat yang ni rekam nakaliang jong komsu ngin sapet hadin ka live way trick kai ka baja ya kata ka public hearing bat ngin sa sim kiwi pat kirai Haba benrap na kaliang uba sambor mi lingdo presiden ke JNC ulaong baka JHADC kan haban simkia halor ke jingay NOC da ka bakdo bo CM uong bayakane ka kam la IT haki nong sensar snong katba ke jing sisiapat ka long bagi nu ki ba aya ka NOC kin haban yo bor na ka JHADC Narol kata ulaong ru baka jing don jang ki company kam ay ka jing mentoy ka basisya ki nong song snong henry ki wanra pan ye ki jing kan at bat ki jing ki babun na kaliang ka jongi ong ba ka sorkar ka de ban penbet chwai kini ki jing ut ki jing nam jong ki try jaka shwab pendet cha public hearing ban ai ka environmental kiren namang isutu ka public hearing kam don bentai I baka jing long try ka jaka namar ka public hearing ka de nam ta ban ai ka environmental clearance himla ban ra ya ka kam mo ya ka kam ya ka ja put ya ka kam ya ka kam jing long try syaka public hearing tika public hearing ni kumangilong ka nakaliang do ka seng ni IT haki khot tana trikam ki jongi budan ang thi nakaliang jong samru budan joka jantia national council udan ang po jantils ki sutu khamha ya ka situation kalong kumnu la kalong ne em banginde chaka to ka kumnu banle ya ka kam ni IT haki bakin perle ni kam pi ka baydai ba kani ka jingwan jong ka Shri Cement ka ba pensnosi yang ikum kinoi lam seng bahalang kalong ba uni ulum serman mo ngan batay pi ka jingman jinglong jong uni ulum serman kenang ba ki pai ba kin syai ha uni ulum serman kidan ka to kan ne ki benta ki badang hap ki jaka ka jing pait jong ka ilaka takat kum ka jing praktis ka jong ile ni kata ka tradisional praktis ka jong ina adu menberim kanu ka jaka jong ka ilaka si senbau ngala rep lene ngala thung kinu ki jing thung ki ding ngala long try ka to ka jaka watla ngamla ban ile aki kot kislaru kabaar ka jing long try ang to kadon kidon ki briu ki bela don ya kene ka land holding tadaki spa teli ki long ying kala long no ka jakpo ka jongki hauni ulum serman tagaba penskosi yang ka long ba wat hapedeng bangi kum ka JNC rengkat ka jingi trelang ba ki kiwe kiseng bahalang ma ngidang yakun ya ka hop jong kini ki try jaka ngidang yakun ya ka hop jong kini ki nong rep ngilala ruban pensenga ya ka we ka public hearing haswa kane henry kumbayu tudong beseng pedeng bangidang pelong ya ka jingi ki apo ka JHADC bandawa ya ka hop jong kini ki nong rep bat kini ki try jaka nakan yang ka office UDC jong ka izantia kila penbenar rungkat ka jing bakane ka pollution board kila penbenar ya ka sakawe ka public hearing kajingkeli ke bangi kuat ban bu ya ke sorkar ke long manu ban bak kli ya kine kinong rep ya ke jingdu ke jongki bat bano ban bak kli ya kine ki try jaka taya ka public hearing ngin sepek ke banja ka lai puai teri ngin ya chakmat ke jing persya ka jongi la ka long agano ke benta ba ka we ka message kumba chairman jong ka komsoi la kran ba ka message ka bakliar sa ka sorkar bakat ba kine ki kinong rep ba ki try jaka kimpat yo ya ka hok ka jongki ngin nang ya yakun ngin nang ya yele namar ka jing persya ka jongi kam de shu ya kene ka public hearing henry dawa ya ka hok jong ki try jaka ba kumno ka government ka ailat ya kini ki company ki ba wan nabar
ban set up ya ke business ke jongki po ke jela ke jongi da ke balek don bor ya ke jaka hatu kimla ma ban syutit ya kini ke jaka leni kimla ma ban ya singothu ke sarkar kamla ma ban tung kinja komiti kunu ban solve ya kene ka jinga Henry ke sarkar kala long penban kumba ka aiding kumba aik petrol ya kene ke ding ke bala me lupa da ke ba ke penlong yang sakawe ka public hearing tengi kwa ya ka sarkar jela bakan le halor kene ke jing sha yurai jong kene ki try jaka bat nak benta ka public hearing ni nak yang ka JNC rangkat ke jing trailang bat ki seng ke banan po ka komso rangkat ke jing trailang bat ki we ki seng ke banan po Giant Hills kum ka JSU bat rangkat kinong song bat kinong syakta jong kata ka jaka kabai ngakwa ban penti pidai wat ka ilka sutengaru kadon ke put usam jong ka bahap apa kene ka lum serman Andre une u daloi jong ka ilka nong khli ula ya soe ka agreement klaim ke jing tip klaim ke jing menjur jong ki pait ba ula ya soe ka agreement bat kene ka company tahap ide bat kene ka public hearing ka nong rim ke jongi ka long ka basya ngin yai persya la ka long ka kanu ka bentah Si kumbangi ong ina do ko paslang ngalapan pau pi jiksha ka public hearing ka dinam taban ban sengap ya kasur jong ki bobol balang jong ki beri besya akta akto ko project ning yo ipat agini gisin ki baladap ki beri ki ba persya ki ba mut balik pen snow ya ka sur ka jong ki halor ki nongrem ban persya kim sim layo ya ta ka hok ban le tingi kwa balada ka riat kita ka public hearing lada ka long ru kata ka sngi ka sarkar ka de ban penting kana baki beri ki ba persya ru ki de ban yo ya kasut ya ka hok ka jong ki ban pen pau ya kasut ta kata ubabun ne ubaduna unong kersyan unong persya kata ka syong haka public hearing bari ki officer kan man rai ban tho ya report ka jong ki ndai ka bangi ni kwa ban pen pau ban ong ya ka sarkar ban dawan ki bo sarkar ka long ba we po we beriu uba syakta akan project ban ubah kwa ban pen pau udai ban yo ya ka hok ban poi ka jaka ka ban pelong ni public hearing ndai ban syak khang no steng lenti Mendai ban syak pen up no haki beriu ki batmu ban khang ki lenti bukum ta ter mar ku mangilai i kani bala adapti ka ki beriu ki bakwa man pen pau kani persyak kim sim layo wat ban let chaka ka ba pelong yang public hearing ti kam don singmut ban pelong yang public hearing bar ka baar ni kwa ru ban pen pau sya ki bor ki ba pelong yang public hearing bagi hak ban ailat ya baru ban ya simenta mendai ban pen kut no kajing ngimtip ke kajing mut shalendet ban pelong na prabaji men step yo lese ki mut ban pelong prabaji prashpawa kala penwai no public hearing ru ngimtip ya kata de kajing kwa he kalong ba ailat ya baru ban penpaw ya kajing sisya ban penpaw ya kanong rim kajong ki lan long ba persya kin penpaw kanong rim balai ki persya long ban ki kersyan ki penpaw kanong rim kajong ki balai ki kersyan re baru ngi de ban yo ya ka hok ban penpaw ya kajing snow kajong ki ka public hearing pi kumba nakaliang jongi kum ka kanuhon langi don haka la sim kam marway kum ka seng ru ngipen pa na kapor sa kapor ya kajing le thurmur kham tam ye jong ka CDC ban shu ai ki NOC syak man ki bawan pan long no kum shu ong be wan pan ngila ai be ya ki NOC ti kani kan bu jing ma shibun ne ya ka khndo ka siap na jongi ka badan kham tam ye apor rilum jangkia kapor kala dei ba ka CDC kan chong perkhat kan penbet ya kalenti ka jongka balada kamle kumta kapor kala dei ru adi kinong snong jong ka Giant Hills ki balong try khno ka siap bakin perkhat alor kani ka benta namar ba phi ka khndo ka siap ki marpo khndo ba lada ngila IT sya ki beriu ki manabar dak mo habangi IT le ya ka list ngitip bagi cement factory la ni ki factory bahe bagi simwai ki ong bagi simwai list ndai ka list ka jongki ka de ki post nam di ki spas nam dekat banda pelat maki ban IT la de ban wan phai biang sa ilaka la ni sik try umar po khno bodon non show la de klong lut tekan mento yu ya to khno kan wan phai ru ti ngatrai kum ka CDC ka ba ong ba ka de ganong pet ya ka khno ko siap ya reti ko store ni ka ban perkhat ba ka banda bishar bha shwa ban ai ki no si ho ni pen pawe ke jing song diao bat ke jing song si ba ke jing song bitar bah bangi yo ya ki beriu ki penyat ya ki desek council ke jongi ki bom perkhat ya kalawai ki bom perkhat le si tang ya ke jing yo nong jong council hakani ka por bom menta tang man yo ya ka bay NOC ki la shuhun la ko un man ai ka teng NOC tingi na kalian jong kanhun ngin bot dien ni kini ki bat ngin nang pet nang di syakmat ke ka jing ai jing mut ka bangin ai sa ka CDC pumju ki jing rawa ki bangin bu akhmat kanang ban peti kana bakani ka jing ai pathar ki NOC kamdei ben teng nang di syakmat ti kumban shu benra ma khendiat haka baide ba ka NOC barobor ka unna kende NOC jong ka CDC ushaj ong ba ka ilaka la ni ki borshnong
ki kerpat ya ka JHADC ki dei makishwa ki ba ai ya ka NOC handle dangi kran ya ka jing shisha dei kat kum ka sanat jong ki daloi hashwa bakin INOC ya ki do kino ki company ki banabar ne ya ki briushime ki banabar ki dei ban yo borshwa pi kadon hi ka jing yo nong ma ka jing wan jong ki company hendre kat kum dangi phai sa ka yo kam yo jam ma dangi phai sa ka yo kam yo jam ka long ka e bam don jing mentoy yang ki trai muluk tapi pe ja po kini ki company ki bala don shwa po ilka narpo ki trai muluk jongi ki yo tangkum ki chokidar ki nong sarying ki nong raksha andre pe pe ja kini ki department ki baper kum ki accountant ki civil engineer ki post ki bahe kim don ki trai muluk andre ke jing yo nong ma ka company ki don bun benta ki kom ya trai ma po company andre dangi phai sa ka jing penbit jong ki ban ai kam ai jam ya ki kun samla jong ka jaj benriu kata kalong ka babakala namar hadu benta bun ki samla ki jongi ki bala pas bha ki haban le wat kam sa ki wei pat ki jella hagajing shisha kat kini ki company ngila don beleng haban le wat kam kin sa ki wei ki jella habang yo i pat ke bajia ba kini ki wei pat ki engineer ne kinu ki bala pas na ki wei pat ki jella ki wantre ya po ka district ga jongi kam tama po izaitia tabla dangi phai sa kayo kam yo ajam kolong ka ba yalam bakla ke nyau pait ba Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya